Yamal sengba pelat yemengi Ronaldo fans kerpat u show speed. Ngatharai barok ngi yetip sepang u show speed. Ustrima roba pau nagari Amerika. Uba deru unong kersan barat ba jong Cristiano Ronaldo. Menin hadin baga Argentina kalala ban pelim ia ka England haka jingi kun semifinals. Nakaliang u show speed uladap shisha daka mensim jong ka jing sengau sik thang namaro Messi bala ka kanhun jong u kilapoi shaka finals jong ka nika World Cup. Haman laki jing lakai jong ka Argentina u show speed u kuak ba ia u Messi bala ka kanhun bakin syarem. Bat menin hadin baka Argentina kalapoi shaka finals jong ka nika World Cup. U show speed haka live streaming jong u ulong bat ula kerpat kumni ia u Lamine Yamal. Penlaj im yang nak nika jing ia ka bakrau. Lada Messi un job biang ya kanika World Cup ngam tipsu ngan ong ayu kum nong kersan jong Ronaldo nganam la syu ban ong pat nganam don Satya da kanu kaktin ban keren lada Messi u job kum ta Lamine Yamal singapa pelaj imingi kinong kersan jong Cristiano Ronaldo hang ningi singau tu syai ba u show speed haduk kanu udah isi ya Messi bat kuat setia ya Messi bat ya ke Argentina bakin ra Arsen lenter ya ke World Cup.